Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Syrpai Automotive Mahindra kaba long ka jaka die kali ba paw khmat ha ka jylla, ha ka sngi Saitjaiñ ba la lah, ka 28 tarik u Naitung, ka la pyllait paidbah ïa ka kali TUV 300 plus ha ka jingïalang kaba kyrpang kaba la long ha Pinewood Hotel, Shillong. Ha kane ka sngi la pyllait paidbah ïa kane ka kali da ki nongshah khot sngewbha kiba la wan sakhi lang ha kane ka jingïalang, kynthup ïa ki staff jong ka Syrpai Automotive Mahindra bad ki heh nongpeit jong ka Mahindra kiba wan na shabar ka jylla.